ki paralok ki baju kershan ya kene ke channel na kapor syakapor haden bakal ada ban pelaj ya ketu ki video kabai dai syapang ki cipangut kirang ya kon wrestling ki balajak puntam ya ka world championship te kum taro hakane ka video ngin ya pej hi chapang ka jinga kon wrestling namar habanga pej ya ka comment section ba ma phiro pikwa bantep lane ban pej ya ka jing batai hakabai dai bat ka kam ya kon wrestling lane ka WWE ka ba ngik kum ka world wrestling entertainment te kum ta hakane ka video ngin ya pej kerpang tang ya kisan ngut kirang ya kon wrestling ki ba he Jingsiew tam ha une usnam arajar arpusan bat haswa bangin sedang no ban poi shikane ka banta na kerpat iki parlok ki bampat dapan subscribe la de pisngau tenat iki video ki bapen mi hakane ka channel singa baban yon ya uto subscribe button kenang ba pen omdo iki video ki ban sapenlait hakane ka channel ki baman la kasngi te ale manta ngine pej no ya kene kisan ngut kirang ya kon wrestling ki ba he Jingsiew tam na ka banta une usnam arajar arpusan kumbala julai ngin sedang shwa na kerdan kabasan ubadan haga kerdan kabasan udai udru mak tayar une urang ya kon wrestling ula join no shikada WWE nado usnam arajar hanyau bat ula sange no ha usnam arajar khatsau hanrai ulwan phaipat ha usnam arajar khat hanyau bat ula job ya ka first WWE championship ha ka jing kon persha ya ubrok Lesnar ka Jingsiew ya une urang ya kon wrestling ha une usnam arajar arpusan kadai hado pra million nang ta bot sa uset rolin ubadon haga kerdan kabasau une urang ya kon wrestling ula job ya ka world heavyweight championship bat kum joro ya ka royal rumble ha usnam arajar khat khandai ya ka world championship bat kum joro ya ka world tag team championship hado arsen une pat urang ya kon wrestling ka Jingsiew jong u ha une usnam arajar arpusan kadai hado khandai millions nang ta bot sa ubadon haga kerdan kabalai uta udai urandi arton une urang ya kon wrestling ula job hado ciposen ya ke WWE World Championship bat kum joro hado sausen ya ke World Heavyweight Championship bat hado arsen ya ke World WWE Tag Team Championship ka Jingsiew jong upat haune usnam arajar arpusan kadai hado cipeu million ubadan haka kerdan ka ba arpat udai ukodi rodes une urang yakon wrestling ula join cak WWE nado usnam arajar henru ula job ya ke Royal Rumble ha usnam arajar arfulai arajar arpusau nang ta ya ke WWE World Tag Team Championship hado sausen ya ke WWE Intercontinental Championship hado arsen bat kum joro ya ke World Tag Team Championship hado sausen ka Jingsiew jong unepat urang ya kon wrestling ha une usnam arajar arpusan kadai hado cipeu million bat ubadon haka kerdan ka banengkong ubadai tang mau urang ya kon wrestling ubahe Jingsiew tam ha une usnam arajar arpusan udai uroman reign une urang yakon wrestling ula join cek WWE dakawe naki grup jong u ka bakarteng ka dashel haringkat udim Ambrose 4 uset rolen une ula job ya ka WWE Championship hado sausen ya ka WWE Universal hado arsen nangta ya ka Royal Rumble bat kum joro ya ka World Heavyweight Championship ya ka WWE Championship Tournament hausnam arajar khatsan bat kum joro ya kiwe de ka Jingsiew jong u haune usnam arajar arpusan kadai hado khat henru million kini ken kita kidai kisan ngut kirang yakon wrestling kibahe Jingsiew tam haune usnam arajar arpusan kublai shibon ya pibarok ki paralok ki bajus ngau tenat ban pej ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ka video kublai shibon